Kani gade ka pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Hakajil akai hakalempong jong ka Shillong Premier League, henden kasngi ka khatnyo trek menta unai lor arja khat pra. Kajie khon klalong hapadang ka kanhon jong ka Saumer Sports Club, bat ka kanhon jong ka Meghalaya Police. Kajie khon hapadang kini ki ar kanhon klalong ka baitanan, bat ka bayar kat borba. Bat hak kelas tak belai sham ladan kirang ilakai na boro arliang banyo ban penki ya kejar. Haba betengi kajie khon hak kalami ru, kajie khon klalong ka bay khat ba. Hakaba watla na kaliang kirang ilakai basak mat jong boro artli ki kanhon kila persang ban tap gol Henry hadu bakot no ka por hak kalami ru kata hadu ka minit ka bakndai po. Sham ladan setia ki balak ban tap gol. Henry daytat hadu ki minit jong ka injury time. Bakai kanhon jong Saumer Sports Club kalaya ban tap kan san chi gol. Ya ka bala tap da ugamilial kharling do.